Kublai baro syakatup Khuborjylla ke Bosco Media Network. Kimat kibakong san menta kasngi kilong. Syakot hadir kinong yalam ke HYC syathanat sadar. Lekput u kontraktor ya kasurok maukar keno kahito. Ther bat kerwit u labba bat eryong remal hakeleng ke Meghalaya. Ban mat ka temri bhoy ya kabor uslap bat eryong rimal. Temantang ni apai syaki Khubor ke bakam benya. Unong yalam kah nyautrep Youth Council HYC. Ba roy ku parsen rem haka arhu pratarik ujemmang hajar arhu saw ula syakot hajir haki pulit ka sadar police station. Halor ka jinglet penpra ya ki yeng jo ki breu ki basyong basa halom survey jong ka kantonment board. Haka jingkran berkilat patai Khubor, hadin balami na sadar police station. Ulaong, bakum kinong yalam kim sngo persyo ya kajing syakot hajir bat syak pengat haki kendon ain hakti ki pulit. Namar habangi temu banle ya kanu ka badai, kajumi kum kane kajing keno. Ulaong ru, kajing syakot hajir kami ru namar ba kaseng kadon katong ka bahakmat kata kalong ban rat dingkong ya udrok bat ban penbha ya kajing im ki khon Samla ki balajot na une ujingdi basniu. Namar kapisa jong une ujat jingdi ka hebha. Ka sorkar bat ki pulit ki kwa ban pensngap jar ya kinong yalam kane kaseng. Kes ita bala register persya yangi kum kinong yalam. Kum kajing sotu jongi ya ka kes persya yangi la ai ka police department hi bat la pengat ki babun ki kendon jong ka IPC kumju jong ka MMPO abai dei pakatuka sni ka ba na kalyang jong kaseng ila let bandrung hak apply trick hante ko lum survey ti katkum ka jing hawan jong kulit kumangilaong na du menen ba ka police department gan khot yang ni kloy banwan ban yasim benta hakanika jing toket katkum juru lada pengat ya kes persya yang ni lada ka kes ka poy ko di hadin bagi kulit kinle la ka jong ka kamir na kalyang ka jong ni ngin yasim benta kata tingim don ni iban kren persya ya ka police department ni yanoi nun rei kumba kalong hi nakaliang jo kaseng ringkat bat kipat ba ngilayo i ka jing long jingman jo to ka jaka to ka apply trick bat kabla penblong pat ya ki babun ki badan hang tu ban shim ban le ya ka e ko badi ban le ti ngiladep ban pendap la ka jong kamram ba mentara sengiru kumbala khot nakaliang jong ki bor pulit ngalawan mi hang ni bat hadin jong akin sa don sa kiwei pat kinoilam ya kumba sa arngut kinoilam vice president we secretary ki balay bu kasngi ki hagwei pat kiski te nakaliang ka jong kiru nginyawan hi papot hak kumangalawan mga mentara sing nginyawan hi banya simenta kani ka jing token nakaliang jong i kum kinoilam kumangilayeng hakanong rem ba nginyale nakabenta banyada ban pensa ila ka jong ka jagundri kini kijing IKS kijing pengat KS kijing pengat kendon kini kijing ya lenti ki jong i kum kinoilam ya kabangi hap ban mat bat ni kmi lenti bat ni smong thuru ba bangi le nam ta banyada ila jong dari ka jagundri nginget bagi pat ba jong ka jagundri nyotrep ki don senda ni lada ki pat ba jong ka jagundri nyotrep ki don senda bat ni ngimtiang bat imre je kum kini kijing pengat ki kendon ki fair ki tangkan ni kasuban kerpat ki pat ba jong ka jagundri kin kenmau ye kinoilam bat ya kaseng ki khot jong kaseng ki bakum kini kijing tenju kinangja nang ni syakmat ru inget ba namar ba kisian bangila simti hamtam e ngitep ha ba kini bro khat kimi namar ba kaseng gasem ya kasenjam ban ra dingkhong hamtam e yu drugs bat ngitep kumba baro ngitep kapisa kabaide ba jingkai ba kajing penyak yo jong drugs kabun ha ka he ha tingi so thu ru ba kita gibril lada gi so thu ba kadon kajing wet let's say ha kajing penyak yo gi jong ti yo drugs kin sim mi kila kelenti ki babun jat ba kumnu ban pengat kumnu ban pensitom mengi lani kumnu ban pengat ingi ki kendon ki fair rengi ngilada ban ra haka jing sisa na kaliang jong DC ar sautrik ulapa ingi ki city ban ong ba menen ke singi ke de bandon ke jingalang apa yang kinoilam jong keseng office jong DC ke office jong defense estate officer
Nrei menen kapur kat arbejing yo ajing tip no pat bayar kata meeting ke pelabu menen arbeji lah ban pensange nak kita audisi umlat budon kam bay de ban penkret nam tak ni ka jing nyobut dan ka counting jong kabut Lok Sabha election hak sautrik ti ulah pentip bro yang iba usebut dah kawi katrik dah kawi ke sengi tingin up ya kata kumakalong menta bat ngin up ru ke baja menta ke sengi Kajing tray bat jing siang rong ya ka surok hasnong maukar kabadan hamau shinrut civil subdivision Kelalong kabat torti hadu kata-kata, hakaba u kontraktor ulale madai mata tang bandep rukom. Ya kani ke jingle jung u kontraktor lalap de kinong yalam kaseng hito motion road circle, haba kilale jurep rengkat kinong yalam nakasnong maukar. Hakani ke jingle jurep lalap ba u kontraktor ulale torti hadu kata-kata, Hadu bagi benta baladap siang rong kapra lengkot lengkai tang maria kenjat ya ka. Haki benta badang sudap siang mau saling. Ukan traktor ula penkre ban siang rong halor ka kendau. Klempat yu ni pentelun yaki mau saling daka rola. Kani ka jingtrei jong ukan traktor kapau syai. Bau kwa tang bantro ya ka jing yu nong. Klem da perkat ya ka jingbit jingbiang jong kipad ba kani kathan. Kumta kinong yalam joka hito kila maham ban pensange no shwa ya ka jing pentrei ya kani ka surok. Kila dawa ya ki bor PWD bakin shimkia ban Peit sani ya ki jing trei jong uni u kontraktor ya kani ka surok. Kani dah kasi orang. Kajing wan jure pokok ni kasnong muka. Bisa lihat pemipik ni kajing tray. Apa pemipik? Tangan ni kamau. Kaba nu kontraktor pemipik. Ibat kajing tray kajing ni iba kumpul yuk karola. Yang mentah luas dang abang ada bukindo. Dengan ket lada ong ba. Kadon nata karul. Napo jong kad batman depan lek kumne ni. Usulek ulu tray. Dia kata bisa pek dia kata ke order jong kaneka suruh. Mana nuli ka seng ba kasnong na rai ba dalong tang kum ne impak sak ban tre ka ne in sange swa in pun bahaswa in pun hem swa kumno on su aya ka rong tempat yu karular kumno su aya kendo de ban yu swa karular ku mau salin ta aya kendo aya sakarong de direct un aya du mau kemrolar un aya kendo bat un aya karong karong ka kanong skem batang support tangkat tu kan berai sekala ban pran laling jongi ngira persa bak naling yung rekat bekas nong yung yang surok ke babanta ini komplain hadu ka office yung kapi gudi ban in persangit swa ni kita. So nak kalian guni sa Shillong ni tempau ya sa jing penyau malor kan ga jing tray ya kan ka surok kan ini sampai ya kan ka surok ya ban ni dari dalam tempat yang terreporti nadu kabas sedang jangan surok pada hadu kabamta ya kaba bidang tray sa kan ka kam tray ketum ke jing ni ka long ka bornya hap ka kepala nak nam taban tray tang ban tidak kom di dalam kijong hikmat nilai ini ba dalam kijong di jini kijong ini ba ka tray kijong ti kam long ka pun akan tajung ke Shillong ini kalian jing ke Shillong nila up tak Shillong nah tak Shillong ya kaban up ni lempi ya ka jing yo ka jini nam tak ban yo ya ka surok rong Mrei haban le yo pat ya kan ka surok rong kalong pat ke ka jing ngosi lan ka jing penyau nam ta jini bat kalong si bentang kalong kumba la ibeng nam ta jini kunti senong na sini namar ba ise nilong kita ke page re na kalian jini kun ka senong nim siam la yang ya re ada di na kalian jini ka senong di grup ya ka jingrepa na ya kalian jong ka kenap tibulbi bahkan da page banyak bahkan da yit banyak ya ka kontri jong kanika surok nomor
Ka Meghalaya kala donbosco kadai bakalalaj na ki jingma, jingman saw, jing julor bat jing yap breu na ke eryong bat labba rimal ki bala tanda ka bor penjat haba ka yuk kejat bat kerwit ya kene ke Jylla. Ki jing julor kem shem dalong ki bajur bat ki bama hadu kata-kata kumbala kmi lenti bat antar de ki start Peit bor Maryang Indian Meteorological Department IMD haba sedang ka jing kedo ka Duriau Bay of Bengal. Hadu bami kini ke Khubor layo jing tip baki ni ki bor Maryang kila shem tang ka wei ka mensim breu na ka jing tua ka kenro ha ka yeng ha ka shnong weilong ka bahap hasut tengah. Laman saw saungut ki breu ha ka jing tua ka kendau hasurok maulai bypass. Ki jing julor jong ki ye ki sem ha keleng ki shnong jong ke Jylla kim dalong than ki bajur hadu kata-kata kumbala antar bat kmi lenti ha ki sngi shwa ban kerwit ke eryong bat ulaba. Katu kat ni ki pos elektrik ki langat ki yeng ki sem ki bala sya ban ha ki dieng kuai dan ki yeng kendop ki bala syarat ki tenum ha ka jingyat lenti jong ke eryong rimal ha ki babun ki shnong jong ke Jylla. Ki jing man saw jong ki breu ki duna ha ka ni ka kenti. Dan ru ki dieng ki bala klem ha ki surok ya ka ba ki pulit ki volunteer disaster and rescue team ki ladan bat weng kloy lan ban pelaj ya ki kali ki balej bawan. Ka distrik Temri Bhoi kumbalong ki wei ki distrik ka Meghalaya kalayo ma de ka bor jong ulabba bala wanra da ke eryong rimal hakini ki arsngi. Hendrai hakani ka kenti ka distrik baro ka wei kala laj na ka jingma jingman saw kumbala antat bat khmi lenti na ka jingbatai jong ki start Peit bor Maryang Indian Meteorological Department IMD. Hamaus kay them uwe umuj ulayap na ka jingban jong udeng ubala hap hakasem bala set ya u. Hamaus kay lum bat sobar kiding kuai kila syarat telong hakani ke eryong. Hawar mausaw kawai ka yeng kala syarat no ya ka yeng syedja bat ha tang ke eryong rimal kala penjulor ya ka rep karyang bat kala penklem ya kiding kaj bat kiding kuai. Ha lingpan uwe udeng ulangat hasurok ya ubala ket bat dan marmar de ki pulit bat ki breu na shnong ban pelat ya ki kali ki bahiar bakiu na kasurok ba National Highway 06. Kat ba ki pentor bat ki hali kila shlei haki than maulas nai. Ka jingjur uslap bat eryong hakamiet arpunyau terik JYMMANG kala wanra ya ka jingshlei haki babun ki jaka ka West Giant Hills District. Nalor ka jingshlei ki jingjulor ki jingtung jingtab ka jingtua kendau haki surok ka jingklem ki ding ki siet kala jia haki babun ki shnong kani ka district. Ha jawai ka wa mentedu kala shlei haka benta jong ka sentuk siar. Ki ding kila klem hadong kimusnyang ya ki ba lamat bat dan de ki breu jo ka Civil Defense and Home Guards Jowai ha ka jingyalam jo uba Bisware Commandant District Home Guards. Ki dekot jong ka District Disaster Management Authority
kila shim benta ban pelat ya ki paj ba na ki jingma jingman saw bat jingsha penjulor ki yeng kisam. Ka Jylla hapadeng ki he pulit ki officer katanat social welfare bat ki nong yalam ki kunhun batre naga benta ki tu ki bakerni di drop. Haka arpu praterik JYMMANG arhajar arpu saw kila rai ban pai khmat cheki Samla Village Defence Party ban snokti hakani ka kam ban raddeng khong ya udrok na kishnong ki thau jongki. Udrok menta ula priang hakeleng ki nong ba bat ki nong kendong jong kani ka Jylla. Mdeshu tang hasor Shillong. Ya kani ke jingkar pat ya ki VDP ban kener ki kiti jingerap ban pelat ya ka lawe jung ki Samla kani ke juk bat ki long din bandang wan lapan pau perthai da uba pol lengdo menteri ketenat social welfare hadien ke Jylla balalong ha sekretarian. Menteri ula ongru ha ka Jylla la kran sani bha kumno ban penklan bor ya ki VDP knang ba ka jingya khun ya udrok Hakishnong kitau kan long kabaklan. And drug use in the state of Meghalaya. The meeting was organized the aegis of the DREAM mission, that is the Drug Reduction, Elimination and Action Mission. And at today's meeting, we had the presence of officials of the Home Police Department, officers of the Department of Social Welfare, various NGOs involved in the fight against drugs at various levels, the Malaria AIDS Control Society, and members of the mission, the DREAM mission. The discussions were wide-ranging and covered a lot of areas. We reviewed the progress of the DREAM mission, the various interventions that have taken place, and also we looked at the way forward
and how to address the gaps that we noticed in tackling the menace of drugs. So in brief, that was the tone and the content of the discussions. One major area of concern for us was the need to make the program more community oriented. We would not like to see DREAM as just a government initiative, but because it's very important that in order to eliminate and eradicate the menace of drugs and narcotics, we need to broaden the involvement of civil society. And one of the areas of discussion was on the revamping and reorganizing, and also to look at the possibility of organizing the village defense parties, especially in the identified hotspots, including the city of Shillong. So, in the last two sessions of interactions with the Parshnons, pada kitu ki Khubor ngilapoi chukapakot, tarhadu bangin daya syambiang Khuborjylla.